Hak jingele ban pej perman ya ka khut ka suba ha ka snong ka thau ka dor bar snong laj umkhra harangkat ka jingis no ktilang bat ka Meghalaya State Pollution Control Board hanne ka sngi ka lelek ban jurep ya kidukan di marbam ke badon halaj umkhra ha gni ka sngi lai don lang da ki rang ba snong ka lai umkhra ki ba kentup ya uba PS nong kenri uba TD marbo nalor uba Wanshan Bor Kharkrang Senior Environmental Engineer ka MSPCB nalor kiwei de. Hag jinglai jurip ka balasdang na ka yau silong ter shalai mkra main road lalap bakrukam pentu ya ka jabo nda ki babun kedukan bam kalong ka bombiang satya ha ka ba bun nak pedeng jongki kimdon ya kata ka influent treatment plan but man labru ya ka jing bomdon ya ka certificate of consent naka MSPCB. Habakren sekilat patai kebor nak liang kirang ba snong jeng kalaj umkra. Kila ong ba nak liang kebor snong kala kentui kedukan makin penbiang ya ke ETP. Kenang bakan wanra ya ka khoi ka suba ha ka mariang bat kamtam ya ka snong ka tau hi bro ka wei. Nak liang uba Wanshan Bor Kharkrang ula ong ba ka State Pollution Control Board ka penlong ya kene ke jing jurep ka long ban pej perman ya ka khut ka suba ha kidukan kamtam ha kidukan ke badi marbam kenang ba kanam kta ya ka khut ka khia jong ki brio ki babam ya pej ya ka jing long jing man ha kidukan te na kaliang jongi ya ka jing ta ka jing sim ya kita senjam ke ban saya sim te na ka jing sha hina kaliang jong ka snong jongi te tang kat kum kan ka salit waste management kapa nak liang juga district council ka Ibor yang ini ngila ban cuai kita kinja fine te henry hakabia dei bat nak liang jong ka state kapa ni kalian juga government ingin pasat ya kan ni ka bor hakaliang jong ka state Meghalaya State Pollution Control Board maka dei ini ki bakam don bor ban le ka ki berfai di tangkata hina kaliang jong ni sim dakarai poka executive committee namar ba ni pej ba om tangi kam snong ki bangi pej mo ha ki babun ki liang ri ya ka khut ka suba jo me mariang du ni so khialam ti ha ka ban kong ni le pha da ka city cha i rangba officer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ba Wanshan Kharkrang juru syai kong mukim i bade ha po ka food safety te ni layo ya response wana ba Wanshan hakaba mairang katbat ki officer jung i kile wan chani ban ya ban ya pej ki dukan bam hapo